don ki bong te ka PPP ka ai tiket i Dr. Riki kat ke MP te haba tang ha ke MLA ri dang rem kiwi ki parti ki ong gani ke parti pra kala le song shit bet kala ya rem kan nong rim joka parti kadi kita ka jinglai pen snow thu ka jingi bagi pajba kala yo hiban kem jingmut bat mentangi sukwa banwan ban pen scam shishu ya kata ngiwan ni ngim dadon kamban pan ka jingker shana pinaman ngitip pila depan kersham lupa pila kersham lupa pila snow try lupa don bundu ki bang ka parti pra la kam campaign kan job ngitip ya kata ngi snow thu shai ngi sarong ngi snow shnai ha kata ka jingker shan ka scam jong ki pajba Henry jingalang gi bakum kini ngi ko apa kata ke jing snow thu ke jong pi halor kanong rim kanang ngam sisu ringkat bat ngi kinong sandur nama don tang kin dia kinong elam ki bas sandur ya kanong rim jong parti kani ka banga ko ban pen pau kani ka po kin dia ngi don kum kinong elam ki ban sandur ya kata kanong rim jong parti Henry tang kindiat mangi kinong elam kiba sandur ngenum la pat ban pen orlong ya ka jing angnot ka jingi ngi don kam hagata ka sinshar pat ba bangin ya wer le mikwe kiba ni tenrong lem dena kata ka daw ngin haban job MLA Khambon ngi haban job MDC Khambon bangin bat ya ka bor sinshar kini kiba job KMDC KMLA lani KMP kinum la ban le try kli ya ka kam kat bakiman halaka jong kaman ki haban tray tik kat kum ka jing pnya joka parti kita ki nongrim ki ba upat ba ulah priang ki ba ki nongeram ki la sandur kita ki nongrim ki mla ba ya light nang ta today namar ka ta daw ni ko ba ki pai ba kin snow tho ba kani ka daw ko ba pelong ya bangan kersan halo kini ka nongrim bana banga pet ba kita ki nongelam ki nong sandur jong gani ka nongrim ki dang don tik ha ka ta nongrim ka ba ki la kren haba kila wan shingi pai ba kadai ka kamram junga away ka way bangan ya kershani kita kinong sandur ya kanong rim ban banum alat ya no pat ban pensniu dur ya kata kanong rim pikata ka jing snoto kadai banang klan naga por syakapor kumbagalong hi kipat ba kila pen pau ya kata ngamong makin pat pen pau ringa ko makin kham snoto kham ha nomor kat banang ya linti kata nginang klan bat kata kat banang klan kata kenang persang ki por ki persang ingi ban pensutu bakla bat ru habangi klan le si la ba bon ru kini wan ban pai kmat chaga boys of the people party la ban don ubuan da jing trang da donut bangla i shai kata ka linti ka ba itanat ka linti ka ba don jingerman ka ba hapat ka jing perkhat ka jinga banwan ra ira sinshar ka khadar ka khoi la ban don par ki wan ban yok kabu o ngade yok tiket pranga job back dehang ta bengi hapan start dehang ta bengi hapan siang lada bakla mengi kinong alam lada bakla kadu kami perhat lesi ki bakum kita ki Khambon bani orung hapo ka parti ka jing temu kan nongrem ka jing sanjoji kalong lenai dan nama kata ni ko apa mapi ki pai ba pin smutu ya kadu kom perhat ka ba back ka ba shai ka jing bangi ong baka parti kalong halor ka bomot kita ki jing temu ki nongrem jong ka parti kilong halor yu MP halor yu MLA halor yu MDC bangi ko apa mapi ki pai ba kum kita ki nong pen klan jong ka parti pin smutu bangin shania haki nongelam ki barang scam ka jimot ke jiperhat ki barang scam ka ta nongrem ka ba kila sandur bangin ai ka jing ka shan badru bangin shana haka jipnia jiginonglam o kala long shisha kumta ko mga omene haka por bangi say ya i Dr. Riki don kibong te ka PPP ka ai tiket i Dr. Riki kat ke MP te haba tang haka MLA ri dang rem na umsning peni khunno manda ka MP pelim ailat no itu kham ipiang utu kelawan gum kata ka jingpen sngo nrengi raikot namangi i hauni urang ba ya kata ka nongrim ka scam ka don kumangi ki para nongelam balaru job onnom syukur unum syekla unum kenria na kata ka lintia ka bangila produk kum kita kinong sandur ya kata ka nongrim bakal long shisha unta kipat ba kipangunut kipai ba kipangmet nomor uni unang ulai ya bet ha kata kasain perkhat jong ka parti klem ya like ringkat batni kum ka parti barokoi kei jing kren kei jing talk kini kibaka parti hi kala bu akmat bangin le yakini umdai ka jing perkhat shimet ka jong i bat mangi ke amli ru ngem la banon ra ka jing perkhat shimet aga jing trikam nyawan ya thik ka kom ka jing batha ka jing lam juga parti
Oh kajing Syakri kajong Dr. Ricky Komutaun unang ya sanya ka parti sanjor ka parti baik kita kanong rim kalau penhun ni kipat ba bat ngila nang yo susu ya kajing dosan MDC election ngila job bat ngila kurup ya ka EC hapo ke HEDC bat kapor ka bangingi say ya kini ki kajong MDC hangi ngila isisha bau pat ba ulas scam katakan nongrim kajong ka parti unong Christian pra umtip containation rang umtip buat yau kerteng jong kertong leni jong kertong hendai upet hang no don upra nama rabu iya gadur pra ui kanong rim jong sensyar ka khadar ka bakoi habu iya gadur pra ui ka jing kermen nam ta jat benriu habu iu piu pra ui ka jing ada nam ta jat benriu nam ta ki longdin ki mandir nak tara utap hau pra bat dei nam tara pun jan baro kini ki MDC ki kimdei ki bala pau hak emlang salang kimdei ki bala jon benta ki bala telun bo upai ba ndai ki bala susai ke parti bo upai ba ulah penjob kan nuksa hanong stoin nganai nong stoin le ka jaga jingja ka ba compare 4 judan kot ki parti ki ban shime ka rai ka sinjam kumbangi lale bagata kalong bangi la wenno ya utau kortong bangi la dan penbana kiwi ki parti ki ang gani ka parti pra at kalai le song shit bet kala ya rem mata nong stoin jayu ni sei uni kortong jurisman yop nyao tang kindiat por shimla balik lor wat sigi snang man tang man chupini thu nai krani ki jingere kamle tang man chupini thu don por mi olot rei prahajar tam nama kata kali ki jing sania ka jong pai ba ai ba kata kan ye scam lalu pai ba ukar shania ka voice of the people party nama bu sngo thu e ka nongrim dei ken ban kershan tang hagawai election poi hagawai election kere ano kum kata lesi ka don ke jimbam pat sngo thu aga nongrim lara pila kershan ka MP hendai ka MDC fikri ano kapen pau bidang dan kamban snap ye jing pensai bakum kini kapen pau bidang dan kamban yo jing pen sngo thu kambha ya kata karukom perkhat ka jupi ha sinshar ka khara bat dei kata kain ka bangingi botong ni botong kom ka parti banon ra e jingla husnam Arbu pra bagi dabu tong daga jing slor baga jing shane ka bas kamau play ubangi nget dei tamu u ba i ka tono ba i ka jimot ka jeperhat ka jongi la bandon na pring jongpi ki patba ki ba i pra andrela de don bon shongkai pasiau kumbatip hayu ba arden kumba itu ba pindang la bana tati na ka jinglong briu ndrei play ba i ka tono ba i ka jimot jukhaji utip shai ka e bangi